ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong ke UDP Youth Wing na Riboy District minta ka sengi kala ther ting ye ka party Congress bat kumjuru ye ka party NPP halor ka jingkan tho persya ya Eugene Lingdo ba umpat tip AA syapang ka politik bat kumjuru ka jingkran ban persya ye ka party UDP kumban supen ken mau usamla Eugene Lingdo ula bu shwa shipor sharot ya ka kam ye lek kai football jong u ba udai kumuta uklor ye lek kai football ba pau hakari India kadai hadin ka jingklat ba kensan no jong ukpa jong u uba sentar kelas sun ubadai UMLA ka mau plang constituency badru ban mi bujli ne ban shimti ya ka lingkor nongelam ukpa jong u ban ya aireng hagani ka election shiteng samoy na mau plang constituency habaya keren bat kilat pathai khubor haka khat sautri ubunai risau arajar arpuwei han nongpo u president jong ka UDP Youth Wing uba sumar lang swear harinkat ka jingi don lang gadkhot ka samla Bavaria khar mau plang ulapan ka jingkershan ki pajba ka mau plang constituency bakin ai ka jingkershan ka bapura ya usamla Eugene Lingdo bat kimdai ban sengap ya ka ka balakan tho da ka party NPP badru ka party Congress tang ban pendu mensem yo new gloria lek kai football ba paunam ka jaj benriu ka bri u hnyo trem ka jingthui jigi ka long ba in pan ya ka jingkershan na ki paiba jong ka mau plang constituency na banta isamla Eugene Lingdo ka bangi yo i hakini kisngi blami khubor habeide ba ka jingkren na kaliang ka congress ka baklak keno ba ka party UDP ka dei ka bakut tang hak khana para ho shisha langi long tang ki bakut hak khana para henry ka wi ka jingklingi ko ban bu ya ka party congress pat bakale ayu pat maka habidi baka issue kabaya kendu jing tam jong jai benreu kata arteli ke issue ki bangam ka kan gibi arteli ka issue jong ka ILP bat ka issue thamato usia bat hartam jong jai benreu ya ka ba ka party UDP haga jingnya ramlang jong ka NPP nilala man so bi tu ka issue menta maksimum la banong 90% ka basa ada 10% ka bangi sapen kan ria te namar kata ka kongres kadi ban sotu balarang ide mengana bakut tanghana khana para ring ile pat ya kam na benta ka jait benriu nam ta ki pai ba jang ka state jungi hi bangi dan kam hakani ka pot ba arpat hak baide ba ka jingkren jang ka NPP ba keno ba Eugene Lingdo udang lomtang khana ubadang tang khana ubampat fit ban pat ngene kam henry ki kimdei ban klet ba ka agatha sangmaru hapor ba kalong MP hapo state ba kami khmat siapa Delhi kadang dentang ar pendai senam karta te hatu kila banong baka agat haru kampat fit bakan pat yakni kakam lada kalong kumta tinggi pediang hendrai lada maka ka fit tingiru iko banong bau Eugene Lingdo usamla jangka jat benriu ufit man bat yakni kakam hakani kapor te nang tang phai skipot ba jangka mau plang constituency hakbedi bati usamla Eugene Lingdo kawe ni di ban kan mau bah baka jat benriu khasi ngiju chakran ben harukom hakiwi pat gejat benriu kejing keno kalong ba usinrang khasi judan kejing kle na benta kalawe jong kari ba gejat benriu bat khamtam na benta ka yem kasem henry kan mau ko ma plang constituency ko kilong kemi long pa kisamla baro ma bi bidi ke jubab benta ka ganti na benta Eugene bat na benta ka jat benriu baling ong kumta nama Eugene Lingdo udai youth icon jong state jengi menta ui ya ka jong ka dream kata kamut ban ilek football ka dream jong ka di ban ilek football ui ya ka jing puli ban ilek football henry menta ui pot saya kata ka jing pot sni uta ka dream namar ba kwa ban her pateng ya ka kam ka ba pa la i siteng por ban sim ya ka dinjat jong pa ban pendap ya ka kam ram jong pa ka bala sakut hapok conferency te kata ka dei ka wei ka ba pen i ba ka jing dan ka jong ka jing her pateng jong ban tri ka kam jong pa da ka ba sacrifice no ya kata ka dream la jong kani kan long ka jingpen i ya ki we pat ki jat ben reu baki khasiru ki dei shisha ki ba i ki jat ben reu bat ki badan shisha ka jingket kle ka lengkor ka bakhya bukit nanta nam ta pa ka dei kani ka ba ushimti man shakri ka jat ben reu bat khamtam ya ka constituency mo plang bat kadang kami ki pai ba bakin wan chakmat ban ai ka jing kersan ba pura ya u ban ai ka jing kersan ba pura bang niu ai ka jing job bat ka jingchap ka jong u kam dei tang ka jong u bat kam dei tang ka jong mo plang constituency hnai ka jingchap jong jai ban riu hi bara kawai ka tang ka ni nga kwa ban karpat epi
baka kumbangi yo baki we kren ben dei mapi menta ban a yangi kalenti ya ka jat benriu ban iksam la ki babun bakin her men simpateng pat ya ka kam jong pa la kalong ha ka business la kalong kanunu ka kamru ya ka ba pa unum la asu mentrai ki khun kin her pateng ban sim ya kata bat kani nga karpat sipai ban ngom plang baka jing penjap jong pi yu jinson kamlang tang yu jinson lingdo ndrei kan dei ya ka samla ki khun senrang jong kari ubri nyau trap bat kani hi kadai ka jubab ka jong pi na benta ki we pat ya bakren ben ya ka jat ban riu jingi karai ka sang happy ki pat ba ka mo plang ayu pin ai ba ki nong we kin ben yangi ne pin ai ba ki nong we ki nong we kin yar mo ingi batong ba ho ki khasi menta kira rai da kumui kira perkhat da kumui ba nakar pat sai sisen ba lada sisa unum nang ban keren ba politics handai kam dan kam ka tien hi kam na khang kodor ka kam ka kham kong dor namar ka i boro ki ong ka kam ka kham keren kham jam ban ya ka ti